jingïalap pan jingkyrshan da ki kyrtong na ki seng saiñ hima ne ki kyrtong khlem seng ha ki MDC constituency bapher bapher ki la nang kham shongshit na ka bynta ka election MDC sha Khasi Hills Autonomous District Council bad Jaintia Hills Autonomous District Council kaban sa long ha ka 21 tarik Rymphang 2025, ha kaba ki nongïalap na ka bynta ki kyrtong bad ki kyrtong da lade hi ki la ïoh ban pynsngew ïa ki nia bad ki nongrim treikam jong ki. Ha ka 14 tarik Rymphang 2025, u kyrtong ka United Democratic Party ha ka election MDC sha KHADC na Mairang Nongkhlaw, u Bah Equator Nongrang, haba pan jingkyrshan na ki paidbah u la ong ba kum ka jaitbynriew ka don bok ba ka don ka District Council kaba dei ka stieh na ka bynta ki rit paid. U la ong ba ka long kaba sngewsih pat ba ki don ki para doh para snam kiba angnud ban pynduh ïa ki District Council da kaba wanrah ïa ka Article 371 bad kdew ba kane ka article kan pynngam ïa ka jaitbynriew kumba ngam ka jahaj Titanic. Na ka liang jong ngi kum ki Khasi bad Jaiñtia ngin duh noh ïa ka District Council, kin ïoh pynban da kiwei ki jaitbynriew kiba rit paid hapoh kane ka jylla ka jong ngi ïa kata ka jingïada kaba paka. Don hapoh ka India ba mano mano ruh u lah ïa ka ban shong hangne. Hynrei ka ong ïa phi kaba nga sngewtynnat ka long ba ngi don ïa ka District Council kaba kdup ïa ngi ki jaitbynriew rit paid. Ïohi ka la pynkup bor ba ka kong ka riti synshar jong ka ri India katkum ka khyndiat ka bynriew ba ha ki Eastern area ki jong ngi ym don mano mano ruh u dkhar uba lah ïa ka ban shong ban sah ïa kaba u trei kumta hapoh jong kane ka ri Khasi ka jong ngi. Blei ba ïeit ïa ka ri Khasi ka jong ngi, ka long ka ri kaba dap da ka dep ka ngap, ka ri kaba dap da ka spah ka phew ka rhai. Ngi don ki bam poh khyndew, ngi ïoh ïa ka mariang kaba itynnad, ngi don ki lum ki wah ki kshaid kiba itynnad. Baroh ki jaw dud, khamtam ki dkhar kiba don shabar ka jylla ka jong ngi. Ngi dei ki jaitbynriew rit paid, ngi don tang kumba 17 lak hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Lada ngi kheiñ lang bad ki dkhar bad ki Garo kiba don ha ka jylla, ngi don la kumno kumno, tang kumba 38, 40 lak. Ei ei, ngan ïathuh ïa phi, ka jylla Assam ka don kumba 3 klur shiteng ei ei ki jaitbynriew kiba shong kiba sah ha katu. Bad ngi ïohi ruh ba ka jylla Meghalaya ka ïajam bha bad kawei pat ka ri kaba pyrthei kaba ngi tip kum ka ri Bangladesh. Tang kumba 5 minit kita nangne ngi leit, ngi leit khuh bad ka border area ha kaba ngi khuh bad ka ri Bangladesh. Ka Bangladesh ka don 17 klur point 50 tam ei ei kiba shong kiba sah kum ka jaitbynriew. Baroh ki thrang ki angnud haba ki peit ïa kane ka jylla ka jong ngi ba kin ïoh ban wan shong wan sah. Nga ong ngim lah ïa ban ïakhun ïa ki lada ki wan ïa ban ïatur ïa ngi namar ngi dei ki jaitbynriew rit paid. Ngim lah ïa ban ïakhun da ka wait da ka stieh, da u sum da ka ryntih. Hynrei tang ka aiñ kein kaba lah ban ïada ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi. Dei ka District Council kaba la ai bor ïa ngi jan ka thaw kein ïa kita ki aiñ kiban ïada ïa ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi. Na kata ka daw la thaw ruh ïa ka Land Transfer Act na ka bynta ba uno uno uba jylla un ym lah da lei lei ruh ïa kaba un wan ïa ka ban thied ïa ki puta kiba ngi don hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Dei nga sngew ba ngi sngew don bok palat haduh katta katta ïa kaba ngi don ïa kane ka District Council. Ka District Council ka long ka stieh ïa kaba ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka dei ka identity na ka bynta jong ngi ki rit paid. Namar kata ka daw nga sngewsih pat ba ngan ïohsngew ba ki don ki para doh ki para snam ki jong ngi kiba angnud ban pynduh noh ïa ka District Council, kiba kyrshan ban introduce ban wanrah ïa ka article kaba 371. La pynlong ïa ka rally da ki motorbike kiba pher bapher hapoh ka dorbar Shillong baroh kawei ban leit sha Secretariat ban pynpaw ïa kata ka jingpyrshah ka jong ki ban wanrah noh ïa ka aiñ kaba 371. Nga ong ïa phi ko kiba ïeit, para doh para snam, ngam tip lada ngi ïoh ïa kane ka article kaba 371, kaei kaban jia ïa ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Hato nang lah ngi ïa kumne kumba ngi long mynta? Nga sngewsih shisha ïa kaba ki paidbah jong ka jylla ka jong ngi bun sien ki shah pynbieit, bun sien ki shah ïalam bakla ha ki nongïalam kiba ki don kita kiba shu kwah tang ïa lade. Kaei kaba ki mutdur ki pyrkhat ba ka long, ki mut ba kan long beit. Nga shah pynbieit ha kiba bun ki liang bun ki rukom. Ngan ïathuh ïa phi, ngi tip ba katu ka film Titanic, no, ka jahaj kaba heh duh ha ka pyrthei, kaba la ngam lane ban kit ïa ki paidbah da ki phew hajar ngut. Nga Nga tharai jan baroh hi nga peit ïa ka film. Kato ka lieng ka lieng kaba heh duh. Ka ïaid hapoh sla duriaw. Bad kane ka lieng kan ym ngam shuh. Hynrei nga ïathuh ïa phi, hadien ba ka ïathuh ïa ka ice bag, ka ïoh ban rung ka um. Bad kata ka um kaba ka ïoh ban rung, suki suki ka nang dap nang dap. Ha ka kut kata ka lieng ka nang ngam nang ngam nang ngam sha trai ka duriaw. Bad baroh ki paidbah kiba shong, kiba dei ki passenger hapoh jong kata ka truck, ki la ïap jyllop lut baroh. Te ka long thik lada ki paralok ki snam ki jong ngi, lehse kiba kwah ïa kaban wanrah ïa kata ka article kaba 371, kan long thik ba ka sorkar nangtei napoh Delhi da kaba suk lehse ban weng noh ïa ka District Council. Hynrei nga ong ïa phi, lada ngi ailad ïa kine ki candidate jong ka party VPP ba kin jop katei hapoh District Council, ngam artatien ba ka sorkar nangtei Delhi ka sa weng noh shisien. Na kata ka daw nga ong ngim dei ïa kaba ngin ailad ïa kine ki party kiba don ïa kata ka jingïalam bakla na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Te lehse ka por kam shah ïa ka ban kren. Ngi don ruh sha ïa kane jong ngi ïa kane sa ai ïa ka jingpynshai ha kane ka por. Te nga khot kawei ïa phi ki paidbah na sha sha jong ka Mairang Nongthaw constituency. Ngi don saw ngut ki candidate bishar hi ma phi. Nga dei uwei na ki candidate jong ka party UDP. Ba nga long tang kum MDC, nga ïoh ïa ka trei kam u bha na ka council. Bad kumjuh ba man la ki kam proi hapoh jong ka constituency hi baroh kawei. Lada nga shisien ba ngan don hangtei ba ngan lah ban pynkhlaiñ ka skhem ban thaw shuh shuh ïa ki aiñ na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi ba kin nang skhem lehse ha ka jaka lane ha kane ka phi jong ngi u phi jong ka khot kawei ïa phi ki paralok ngi mih shakhmat ha ka 21 tarik leit sha ki polling station jong phi, shon ïa ka shap jong phi ha utu u budam ha pyrshah jong ka dor ka bom. Ka jingjop ka jong nga ka dei ka jingjop ka jong phi. Ka jingjop ka jong nga ka dei ka jingjop jong phi. Ka jingjop ka jong nga ka dei namar phi. Khublei shibun, khublei shibun. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.